National President ka National People's Party, NPP, bad u MLA ka South Tura, uba long ruh u Myntri Rangbah barim ka jylla, u Conrad K Sangma, un bam smai kum u Myntri Rangbah ba khatlai jong ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance 2.0. Ha ka 7 tarik u Lber 2023, ha ryngkat arngut ki symbud Myntri Rangbah, kata u Bah Prestone Tynsong bad u Bah Sniawbhalang Dhar, kiba dei ki MLA ka NPP na Pynursla bad Nartiang constituency. Nalor kine ki lai ngut ki MLA ka NPP kiban ïoh ïa ka bhah shuki myntri ki kynthup ïa ka Dr. Ampareen Lyngdoh, MLA ka East Shillong, Bah Comingone Ymbon, MLA ka Raliang, u A T Mondal, MLA ka Phulbari, u Marcuise Marak, MLA ka Williamnagar, bad u Rakkam Sangma, MLA ka Rongara Siju. Ki MLA ka UDP kiban ïoh bhah shuki myntri ha ka sorkar MDA 2 ki dei u Bah Paul Lyngdoh, MLA ka West Shillong, bad u Bah Kyrmen Shylla, MLA ka Khliehriat. Na ka HSPDP, u MLA ba dang shu jop ha ka sien ba nyngkong eh na Mawthadraishan, u Bah Shakliar Warjri, un ïoh ïa ka shuki myntri. Katba ka BJP pat ka la jied ïa u MLA ka Pynthorumkhrah, u Bah A L Hek.